Ka jingyale happening kari Iran but Israel kadang jurba katba kiliang artili kidang beteng banter da ki misail but ki jingyater ha kasun beneng jong katan West Asia. Kat kum ki kubor ka Islamic Revolutionary Guard Corps jong ka Iran kala pendon kam ya ki misail Koram Shars 4 misail ki bala bankit hadu arton ka explosive but ki badon ka jingyat ka bapalat lai hajar kilometer. Laong begini ki misail ki latmu banter ya ka Ben Gurion Airport but ki cakasipai jong ka Israel. Ka Israel pat kala keno ba ka Iran kala pendon kamru ya ki cluster munitions ki badai ki tersiat ki bala bansiat ya ki bun ki benta red but kawai ka jingyat her. Kabala la ban penjujor ya kacaka kabahe hakajo kapor kari United States kadang penkre ya ka jingale kabala ban ne Islam ka Pentagon kadang persang ban penbyang byang ya ki missile bat ya ki tierthma hadien bala pendon kam bun hakini kisingi bala lai ki jingatu kubor ki ong ba ha tang sausngi ba ningkong tang haki sausngi ki ba ningkong jong ka jingale ka jinglut ka United States kalakot hadu kumba khatwei billion ka bekentup ya ki $1 billion na benta ki missile interceptor bat ki bom ki bala pendon kam ha ka jingya ther shu ki patba perthai ki dangbut dien ya ka strategi jong ka Iran ka bala tip kum ka drizzle strategy hakani ka rukom ka Iran ka set missile bat drone khendiat henrei man kapor ban penbor ya ka Israel bat ki parlok jong ka ban pendon kam ya ki interceptor ki baremdor Kajingya kan at kala nang jur shu hadin kajingyap jong unong yalam bah kli idu jong ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei ba ha kajingya ther bala penlong da ke Israel bat ka United States kajingya thu khubor ki ong bala penun kam ya ka missile Blue Sparrow missile kabadai ka missile bala penmi da ka Israel ka Shipai Israel Defense Forces kala penmi ru ya ki dur video ki ba penI ba ka bunker ka padon hapo khendo ha Tehran ka bala thmu ban long kum ka command center jong kinong yalam kala sha ther bat chulorno kat ba ka jingale kadang peteng ki pat ba ha ka than West Asia kidang mat ya ka jingma bat ka jingbom tikana kat ba ka perthai kadang up ban yoi lanu kani ka jingya kan at kan poi sha ka jingya suk